Ngai Khubor Step yapi wei pui barok haga kerteng ka jong Jesus Nongkhryiem utrai jongi ngadap da ka jingkemen sasisian haga ne ka por bangan ai ya ka tin ka jong blai apeng jong pi nganget bagani ka sngi ka long ka sngi ka bala kerkhu yapi baga sngi ka fi diang jimentoy namar shwa pin sedang ka ne ka sngi pi sngap ya ka tin ka jong blai hoi le se dan apeng jong fi klam yo por ban sngap men step ro rei pi la pet haga por janmiet na mar haga perthai menta ka alait ka lockdown le se ngila kom ya mare Shani syatai bat ke kam ke jam ke babon la se pim yo por ban pet renga songo pan ba pitrang ban pet ya ke tin ke jong blai ban snap ya ke tin ke jong blai banganget ke ne ke tin ke jong blai kan da kerkhu ya ke jing im ke jong pi kani ka long ka jing shisha haga ni ke sngi ka bangaka am kan ka long kata yam katba dang im pin yam katba dang im ngamut ban kren yang ni ke khubor ke ne ke sngi namar ngalaju i badon shibon ki breu ki bayam anda ki layap mde bayap yela de rei ha bayap ki bahayeng ki bahasem ki bahajan ki ba snow jan ki ba snow eat ki ba snow don jing day lesti la da de ka kmi le kupa ne de ki men ki para ne de ki perlok ki para jor kala judan ka jing yam breu haba don ka jing klat ka bakum ki ni mar ka don ka ta ka jing day bat pi henrei nga snow baka sngi yap kam de shu ka sngi ya ka bangin yam kadai ka sngi ka bangin yarkhe handra ka dayngi bangin yam kat badang im kita ken ki ba eat ki ba thon ki jongi balai nga ongum ta lada ita iba eat jongpi lada de kupan de ka kme de ki breu ki badang ya ka perthai ki dang ya ba ka ni ka do ba ki dang im ka jingim ka bam ya de dor ka kum ka tin ka jong blai pi eat yaki ni men para jongfi ni ki bahayeng ki basam perok parjor ba pi eat yaki Lada kidang yat bala laki empat tip yo Jesus Christ komunong pinim. Ngasngo baka mentoy api lada pinyam hado dal ayap maki. Renga snow ba pide ban yam katba ki kidang im. Ta dehing tan kwa banong ifi yam katba dang im. Ngakran na kani kapor mdei tang ya kita ki breu ki ba im haka baken chado andre nga kwa banong ifi. Kidan shibon kita ki breu ki bala ayap wat haka taka baken jaman sim katba haka do kidang im. Tadeng tala da ikpa jong pi em makana ha ka do lani imei jong pi dang em ha ka do handai la ka mensim joki ka dei ka ba yam nga snow ba pi dei ban yam nga snow ba pi dei ban lenyar hakmat jong blai la da himmen jong pi ni paraj fi mama lani ilok jong pi ni kurem jong pi ni ki khon ki jong pi la da ki dei ki ba yap ha ka ba gin jam mensim nga snow ba ka dei pi pin yam no menta bat nga ngai ha ba pi yam Ublay unle iki kamba kamentoy pinyam la da kila yap kamentoy kala dei sa pinyam yala di emde shu pinyam na kamantau tu nong yap rei la da pi klem le ei na kamantau tau ba yap klemukres nga snow ba pi de ben yam na kabantai yala di hakapor badang im le si pimju don jinga dei le si pim eat ro dan na preng jofi ni kapon nga snow ba pim don jede ba la ka kmi ke jong pi kanu mentoy pi pinyam la da image jofi yap no Kana mentoy la si ipa jong fi la da yap pinyam la ma menta phim ju khain snap i phim ju don kano ka jingya dei kana ka jing buram la ni kita pramar jan ni no na kwa abnong i fi kanam dan jimentoy ba pinyam nda ki kila yap ba fin pan map ya to ka met yap ha to ka sngi ban ni on tap no kanam dan jimentoy nga snow ba pi dei ban yam no menta kat ba kita ki dang im lada Ipa jong fi idam pat tip yu Jesus Christ. Yam no menta katba idang im haga bakin jado. Hoi haga bakin jam sim ila yap yam ye. Kanang ba in yo im. Kal jaha ka Bible. Bat ngada sngo pla hado kata-kata. Ba ngada sngo lingok ro. Ba u Jisu yam bat kane ka dekot ka ba lingkot haga Bible. U Jisu yam. Balay ba u Jisu yam. Namar kadon ka jingja namar ba u Lazarus ulayap. Lazarus ulayap baru Jisu ulawan hakata ka jingtep bar haba ulapoi hakata ka jingtep kata ka jingtep ka ba ladep tep yu Lazarus sausngi ladep tep yu Jisu haba poi kata ka jingtep ulayam ula jaumat ula lenyar henrei kata ka jingyam baga jing lenyar ka jong trai pleng kamdei ka bo shuyam dei tang ka bo shulenyar henrei pleng haba uyam kadan ka jubab But habau Jisu yam ngi ka kamba bau Lazarus ula saus ngi bala yapro u empat umi na ka jingtep
khot na kerteng ung Lazarus mi na kabayap mga sngo gani ka sngi ka bamenta lada pi duai na kabenta ipa jong fi na pi duai namta imei jong fi pi khot iki da ka kerteng lani yano ki badang im ha gani ka do andre ki bala yap ha ka mensim khot iki da ka kerteng baraba pi khot iki da ka kerteng ublay un penem yai tai brio ngadon ya ka jingat ka ba shispa na shispa lada pila yam ha kamat jong blay lada pila yam na marbaki yap ha ka jinglong mensim bat nga nget ublay na beneng un penem na mar ublay jungi ubas ngobang ban penem ubas ngobang ban le iki kamba na kabenta ken jungi ki khon ki jong u balada pila yam na mta ipa jong fi ila jingai no ublay idang em ka perthai yam menta bat nga nget bo trai un penem kombau la penem yo Lazarus un penem ipa jong fi no un penem no kurim jong fi kong na kwam nong fi kam mentoy fi ban shu berbau man la kesngi kam mentoy fi ban shu khlut man la kesngi kam mentoy fi ba pin shu hala man la kesngi ba pin pen i jing dom man la kesngi kano mentoy nga kwa ba nong fi re yam na mentaw ne kurim jong fi yam na ka benta jong khat yu da ka kerteng yam ha khamat jong blai ban nga nget pin i bo ne kurim jong fi la dau tang lang kat no la dau la ngop kat no la dau la ngam kat no bakane ka perthai hal ula don ha kata ka jingtap ka badum ha kata ka jingyap telu na kwa banong fi un sami pat na kata ka jingtap bar kata ka dai ka sngi ka ba kementam na ka benta ka jingem ka jongpi pini si sin ma pila jaumat si sin ma pila yam ka tin jumblai sam lai po khot ba ar kong ngalakang shame atrai ngalakang bat me la pen khia yanga ngalakang ba mela pen khia bat nga ngai haba pi kang kan don ka jing pen khia dai ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka menta dai kupa ya ka keme ne kurim ne ki khon ne ki bhayen ke basam ke jong pi yam kat ba ka dang dai ka por fi pen yam kat ba menta ki dang im ha ka do yam na mar ka mensim jo ki kan im balada kala im ka mensim balada ki yap no ru ha ka do ka dai ka sngi ka ba kementam na mar ba ha ba ki la yap ma kana ha ka do Hendra ka mensim kala im kadai ka sngi ka ba finia kawai kadai ka sngi ka ba finia kemen namar ba kata ka mensim kala im hallelujah ban nga kwa ban ai mensim pi ka ni ka sngi ka mamenta sai shin nga pen kan mau ya ka ni ka subject yam kat ba dang im let's see ko mga ong pi men ne phim dan jede ba ni kupa ne phim dan jede ba ni ka kme phim dan jede ba ni ki para kala ka ba mut no yam kat ba ka por ka dang biang kala ka mut si de ma phiru ba yap yam yala de ba phin yo ya ka jing im yam yala de ba phin wan pat sha ka ta ka jing ya dai ba nga ngai ba try un ai fi ka bor ba kan wan ka ta ka jing it ka jing ya dai kan wan biang ka ta ka jing sngo tanat ha ka jing ya dai bala da ita yap ba nga ngai pi phinom yam ban sa not na kam ta jong e phinom yam ban sa not na kam ta jong ita breu ya ka ba i la klat no nga ngai utran kar khui fi na ka sngi ka mamentaw na ai bor phi bat nga kwa nong fi yam kat ba ka por ka dang don yam kat ba utrai dang ai ka lat ba phi yam na ka menta ken kita ki ba i ki ba thon ki jong phi ngai utran kar khui fi ngai utran la ki kamba na ta ka jim ka jong phi yam kat ba ka por ka dang don nga sngu tanat ba ka tin ka jong blai ki thu ba wong ha ka Jeremaiah life way ka khot khan reu ong to khang no ik sintur na ki ba yam ki khmat na ki umat namar ngalai i ka kam jong pha bat ngan sa ainong bat ngan wan lampat yakin na kata kari jong unong shon ban kwa ban fi ka ni ka sngi ka bamenta na fila yam kan sapoi ka por ba ublei ong la biang na yam shu khang no i ka sintur na ka ba yam ong trai namar ngalai asngoi ka jing dwai ka jong phi ngan pen em ban ngan le ki kamba ba ka jing yam jong phi kan kala sha ka jing rakhi ka jing so si ka jong phi kan kelaken cha jing kemen ban nga ngai utran pen em ya kita ki breu ka ba phi duai tho da kalis bo da ka kerteng ban nga ngai utrai un le ki kamba kombo jisu la yam Lazarus la em yam na ka menta kita ki bla yap ha ka ta ka jing lo man siem bo utrai pen em pat ki menta nga duai na ka menta jong phi ba phi yo ne ka jingat ba phi ni ken kita ki bahiyeng ki basam ki para marjan jong phi ni ki ta ki parlok para george phi ni kita ki bahiyeng ki basam ki bahajan jong phi e ka ba phi don ka ta ki jing e ya ki jisu khia ngai bo trai un jubab ya phi ngin dwai yang ni ka por ka bamenta trai ni ka por ngai bang ni ka khubor ka long ke jingkar khu nam dan ni ki khon ke jome
Man ai bor ki ko try nuk man ta ka sngi. Bakin yam ha ka jing duai. Bakin yam ha ka ta ka jing sat ka jongki. Katba kini ki ba it ki ba thon ka jongki ki dang ablai. Bangana duai nga kerku ablai ni ki kon ki jome. Bakin om sngo artatin ablai ha baki duai. Na masih sin ba ngi duai ablai ong ka ktin ka jome. Try oi kata ka de ka bangi kerpat bala petition la bu ko try kata ka jingken mau kmat jome. Ban ma ong to kren lagi skor jonga kum ta ken ngan le yapi. But try nga sngongo Jisu meru mela yam atry. Haba mela poi ha kata ka lum jing tap ka jong u Lazarus. But haba memela yam ngiyo I ko try wat u Lazarus ubayap ulami ipat. Mga tip ko try lada ka jing yap ka long katno na ka banta kita kiba it kiba thon nya blai. Try kila yap katno bagan ni ka pertai wala ta ka men sim juki kila yap katno. Andre nga tip ko try men pen empat ya kata ka men sim ka bala yap. Try nga nget ko kan rat. Kan wan pai pat kata ka men sim. Kin yo im. Bakin yo diang yo men sim ba khoi. Ya ka jing em ka ba thamai. Kin yo diang ko kan rat ya ka jing kala ka ba mot. Kin yo diang ko kan rat try. Ya me u Jisu ha ka jing em ka jongki. Nga duai ko try na ka bantay ni kon jame ki ba duai. Kinom tat ban duai. Kinom arta tien ha ki duai. Andre ken ya up ya ka por ka jong ma blai. Hallelujah. Pen chat bor ki ban duai man la ka sngi atrai. Ban duai ru klem da put ong ka tien ka jong ma blai. Babakin yama kmat jome try men meet but men step bakin duai ko try baki mat jengki kanom long le noi ngatip ko try kata kanom mentoi ki ban duai ndala yap kanom mentoi shu try ban yam ha kata ka sngi on tap yaki try bakin yam na do mentakat baki dang im ha kata ka bakin jado banganget ko kan rat try nganget me ju bab yang ne jing duai hallelujah nganget men pen chat bor ni ki kon ki jome ha ka tengu Jisu amen but amen nganget kini ko khubor ka along ka jingkar khu ya phi ka ni ka sngi ka mamenta yam katba kidang im train kar khu fi khublai shiwon ngin sekendo pat fila on phone na kini ki number pa fila ban wan ro shikane ka presenta jong ka Potternet ngi don hang ni na do sngi ba ar ha do sngi sa jan jong ka tayong fila ban wan fila ban call shan shwan ngin sekendo ifi khublai shiwon ngin na comment e pani kendo ifi train kar khu fi amen